Kublai pi baro at ngapediang snobai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parlok nungkong ngapan maam na pi baro ki baju snow tanat ban page yakani ke YouTube channel jonga namar banga klemla ban penmi video mentala sitiau tam na kidaw ki bom dakir lesi kani pat ka khana jingja ka bangan wanra sa pi menta kan long kum kata ka awareness khamtam yaki kimi ki pa ki badan jingtmu ban pha puli doctor yala ki khon ni ki wei pat ki jing puli shabar kari India bakidei ban nong husiar haka jing shapan bi jongki pena atlet bat ki kwan mentoy shimet namar kala ban long pat hadin ka jing do jing mentoy nangkong ya ki khon ki ti bat ka baan ka jing pen sarwa ro ya ka spa ka pheu ka balong ka ap jong ka jing tre shitam khamtam ha ka juk ya wat jing stand ka bamenta bat don ro shibun tadi ki university khamtam jongki rishimet ki baslan ban shim ka bu ya ki ki pa bat ki khna puli ha ka jaka ba ki khon kin don ya ka ta ka lawai ka ba pharnai hende ki shukala so pudung ha ki plan kamai pisa jongki rishim ka bu ti parlok kalong sisa ka basngu si ban tit badang shen ka wei ka medical university hari Russia ka Bashkir State Medical University ka bari ithoro na ka World Health Organization bat ka National Medical Commission ni ka Medical Council of India kumbar jutip menchwa bamenta usnam kerajia ka jing sabe jungki ars pa ngut ki khna poli doctor ne India da ka bashu ai daw ba kim byang ka attendance bat kimla ban clear lot ya ki subject kat kum ka course curriculum jongki university menta bo na ki khna poli kila haban wan phai yamram no si India ran kat ulo o ubadum jongka jingdu jing kerman ka jing em namar ki board panya jongki ki university kim ailat shu yaki bandang peteng ya ka jing poli da ka banta ki snem ki badang sawat hadin bakila dem ban siu parat arpo sandak tengka kentup ya ka bai poli bat ka bai hostel ro kitolong ko bor kila ya tho ba ka ni ka university kila pen bor ya ki khna balada ki dang kwa ban poli byang i hab ban shim admission biang nadu first year bat ki hab ro ban siu biang ya ka fees ka bamduna ya ka product tengka ha ka pisa India haka jinge dai bat kani ka jing ki kimi ki pa bat ki khana poli ne India ki la bharat bat kani ka jing be ya ki khana poli bari ka dai ka jing le khanang jong ko university hi tang ban haras bat ban yo kamai pisa bi an RC na ki jo ki samla puli ki ba puli bat ban penduna biang ya ki number jong ki samla puli namar ba ki university kala khap nya snyo sangsot ro ban tip ba don na ki kimi ki pa ki ba kran ban yaw namar kim tip shu kumnu kin le menta namar ki la deb ban shim da ka educational loan ban pa puli doctor ya ki khon sharosya rei menta ba ro ki jing pos new jong ki kum ki kimi ki pa bat kham tam jong ki samla puli ba pli ki ba don ya ka jing thang ba ka jing angnot ban long kum kita ki doctor menta ki la pulom dot kini ki ba pli ki samla puli ne India ki la hab ban no tang hasiteng ka jing puli medical jong ki hadin ba kani ko university ki issue sendon da ka expulsion notice shabaro da ka ba tho ka tin Russian mana ka khandai tik uchliu arachar atho san bat kam sha sho yaki ban yele yak examine da ka daw ba ki khamla ban padap lut ya ka ta ka educational program bat curriculum ka ba yadai bat ka simply doctor jong ka university la ong ba kni ka university ka self notice shaki ars pa life ho sound ki khna poli bari jong ka bat bon hi na ki dai na India ko all foreign medical graduates association ka la kan tho ba ka Bashkir State Medical University Russia kala shim ka bu ban be khanang yaki samla puli ne India ki badang puli ha ka second but third year na ka course ka ban rus nem kan thop yaki internship namar ba ki board panyat ki tip tikna ba ka kum ka guideline jo ka National Medical Commission ki samla puli ne India kim don show da ka wai ka option na ki habet ban develop ya ka jing puli jo ki nabastang habakut ha ka jo ka foreign medical university bat kim na show ban kan ria shaki wai pat ki medical university hasiteng ka jing puli jongki wei ukhna puli third year na ka jala Maharashtra barsha be tang na ka daw bu klem pat clear ya ka backlog subject ha ka biochemistry ula sha pan board ha ki board panya ka university ban sign ya ka self expulsion notice but ong ro bu la ha ban kam flight no na Russia se India ha ka me cho ka santik July 2008 san bat ong ba om do not show the kumwei satang bu hab ban wan phai no da ka jing sosi ka ba kraw sharayeng hari la jong ul kanno ro da ka ba ong ba ka university ka admit hadu chi hajar ngut ki samna puli ka bolong palat ya ka intake capacity ba tang ban penduna ya kata menta ka university ka shube no ya ki samna puli second but third year ki bala deb ro ban siudot ya ka course but hostel fees na ki daw ki barit na ni kita ki minor issue
Kikmi kikpa ki bam syam dakwa ban penpau kateng de India habaya keren bat kilan pathai kubor hapo ri India kriya tho bahadin bala khamthanda kathama hapdeng kri Russia bat Ukraine don bon bha ki consultants ki bala recommend ya ki babon ki medical institute ki badon ha Russia bat bon ro na kikmi kikpa ki laskop tanan ban jet bat ban pha puri doctor ki khon cha Russia namal ka jing siu ha ka system kalong kham duna ban ya ka jing siu ha ki private medical university ki badon ha India kata tang kum ba saw laktam AA ha ka system bat ka Bashkir State Medical University Russia kadai ka way ka baki consultant ki chu recommend ba ti parlok ka basngusi ban tip kalong babat hadin baki ki samla puli medical ni India ki la persang ban pensngau ya ki ching baki ya kendo lengba ki email sha ki Indian embassy bat tho ro ka city sha ka Ministry of Health and Family Welfare jong ka sarkar India ban pan chingiram halor ka ni ka ching jong ki bat ban pentip ro halor ka ching ka bami na ka ching penrung parat port ka university ya ki khana puli palat ya ka bakala ban accommodate bat be pat hadin tang na kidaw ki bam don nongrem bat haka city kriya thoro se ka sarkar India bakani ka university na do bastang ka jingpuli medical jonki kalokular ba ka jingpuli kan dei ben haka katin phareng phausi hadin ka thad ya ki khana pudi ki hapat ban pudi jubor da ka katin Russian kabala bu jing ya baro ong kitalong kubor haka jing dei bat kani ka jing ja don na peding kinong tho kubor na India ki bala persang ban wat jing tip khambnya na ko office jong udin ke international students ne kim syam la yo pat na mar bam syam la don ki bala jubab ya ka phone call sho kitalong kubor ki ya tho ba ki Indian embassy ka badon ha Russia ka dep ban ya kando bat ki bol panya jong ka Bashkir State Medical University ha Russia ha ubnai June 2009 haka jinga dai bat kaching joki samla puli na India handai ka university ka klam sngam bat ka be ye kitang na kidaw di barit ro ka bala pen sosi thang lut ya baro hadin bagi samla puli na India kila persang bat kontak biang ya ke Indian embassy halor kani ka jing shabe joki handai ki klem yo sho pat ya ka jubam na Indian embassy hado bakila haban mino di perlok ni hi ka pen ishai baka don ka jing bam sim khia bha baka jing bam klero jong ki bor ba pet ka sarkar India khamtam ya ka Indian embassy ka badan ha Russia man ai ka jing rap ni tem ya ka jing jong ki samna puli na India but kumjo ro ya ki wei pat ki samna puli ki ba Polis yang kiwi pat kili jong ka pathai bat kani ka wanra ya ka jing du jing kan man ba ka jing solong kon spen jong ki ba bon khamtam ha ba ki don shari nong wei na ka banta ka jing puli bat na ka banta ka lawai ka ba pharnai jong ki net scam parlok ba kani ka khana jing dia ka bangla wanra sapi baro kinong pet nong snap khamtam ya ki kimi ki pa jong ka bri unyo ta banang ni shakhamat kinlong ki ba pikir bat habro banda penti kna bha ya ka jinglong jingman jong kinu ki chakapuri omtang ha Russia ndai shaki wei pat ki ri ka pathai ro shwa bekin sim ya karai ban pha puli ya ki khon shabari khrang ban line na kum kini ki jing bat ban nam don ro kunu ka jing tu nong ha ka spa ka pheu bat ka jing pen sarwa kai ya ka snem puli jong ki khon ki ti namar kum ba kalong man ta bon bha ki chaka puli kham tam jo kiru shimat ki baju shim ko bu ban pen bi ya ki kimi ki pa bat ki samla puli lengba ki ta ki nong mi khmat ne ki consultants ne ki educational fair ki bal chupalong ha ki chana ba pher jo kari India kam thop ya kam khalia na ka por shaka por tang bakin yo kamai commission ka ba he na ki chaka puli ba ki recommend da ka ba siu ka lapat ya ki na ka fees ba ki shim hi na ki khna puli ho ngamut pat ban ong ba baro ki medical college lani ki university ki badon shamar ki long rut kumta nama don ro ki badong genuine ti parok na repis nuk na pas lo jumon na kani ka video ka balam ka halor kani ka khana jing ja ka ba i don kam ban ya tip lang sing ba wat klet ban like share ban comment ban kumjo ro ban subscribe ya ka channel chunga na ka ban ta ki wi pat ki video ti tat hado bande kando ha ka wi pat ka por Parolok play shibon ya kapor chong piece about what glad ban like share comments but kumjo ro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video